Kanigari ka All India Radio Shillong ka kuboran pulia phi de imeri nong ganti walang. Kimat ki bakong sanjong ka kubor mata ka stem. Kaseng sendop GMM Congress RGD kalayo jingjok ha ka jingjit nong ni kimat thamai shakin darbar thawan ka Jharkhand. Ha Assam bon kiri upau khmat ka jila kila bo ya ka jingkerpat ban pelat ki samla pulia na ka jingki halor ka CEA. Shidraham kemensim ki pajba ban rakhi le kemene ka ayam Christmas wat hapdeng ka jingdat tha jong ka tlang ki khubor ki babnia ha Jharkhand la depan banai ka result jong ka jingjit nong mi khmat thamai sha ka yendor bar thau an jong ka jila ka seng sendop GMM Congress bat RGD ka balai trilang banya khun lang ha ka election kala yo sau phun nyau tli ki shuki ha ka yendor bar thau an ka ba ka BJP kala yo tang ar kusan tli Kaseng JVM kalayo lightly ki shuki bat ka AJSU kalayo artli bat southly ki shuki kilale cheki we kiseng ya ka jingthap vote ha Jharkhand la phya ha kisan banta ka balasdang na do ka lai photri unai weng hado ka ar photri unopra President jong ka JMM Hemant Soren ya ubala jiet banlong ukurtong na ka banta ka kam menteri rangba ula job na baro artli ki constituency kata na dungka bat barhai Unang ilang rangba jang ka Jharkhand, Vikas Morcha JVM Ubabulal Marandi ula job na Dhanwar. President kaseng Congress ha Jharkhand Rameshwar Oran ula job na Lohardaga, but nung ilang rangba ka AJSU Sudesh Kumar Mahato ula job na Sili. President ka BJP ha Jharkhand Laxman Gilua ula Sharem na Chakradharpur. Haka jingkran jong Hemant Soren hadian balayo ya kanam jingjob ulo ong baka ni ka jingjob kansalong ka kitab ka bathamai na ka banta ka Jharkhand ong bamanta an sala man penbiang ya ka jing angno jong gipat ka jila shen ka kanhuan sunop JMM Congress bat RGD kinsa shong jingelang banya perkhat ya ka jing thau sarkar thamai ha Jharkhand Soren ai khuble ki pai ba baro na ka banta ka jing shanya jong ki ha ka ni ka kanhuan sunop ban sanshar ya ka jila Ha Assam ka wai ka kanhuan ka bukan thup ikiri upau khmat ka jila kala bo ya ka jingkerpa ban pelat iki khanas puli ki no hikai bat ki shakri na ka jinga ki persya ya ka Citizenship Amendment Act CAA kila kentu ya baro ban ya penne ya ka sukasan ba ka jinga in ha ka jila ha ka jingkerpa bala pelat pat ba hakikot khubor la pensngo ba ka long ka badan kam ban pentu kana ba amde bandan ki nong shim kabu ha ka kerteng jong ka jinga ki Lapan kemaru ia kajing saja baka jela Assam kelamat hakini hisau hosnem belala na marajong kajing ki nakapor syakapor. Larane aslam kajing ki kinong baiting karu kin kenran din no bat kakta rushi buwan ni kakarkhana ki kam cuma kai perthai. Kibla bu ikajing kerpar ki kentup iulat berim ke jela Meghalaya Uranjit Shekhar Mushahari kinong thok khubor rangba ki belang ukanak sendeka bat udien Chakavarti Ambassador Barim BK Gogoi, Director General Barim Jongka National Museum RV Chaudhry, Manju Bora Film Director, Vice Chancellor Barim ka Guwahati University NK Chaudhry, bat kiwe. Kila penpau ya ka jingsngo baki pat ba ki don nila ka jongka hok panyaki, Henry kinhapan long husiaru ban ampenthut ya ka pulio puthi jong ki samla, bat ya ka roy ka par ha ka jela, ha ka kerteng jongka jingiki. Lakar pari ki pat ba bakin up ya ka rai jong ka Supreme Court halor ka mat CAA. Ha ka wai pat ka khubor barok ti school ki la play na do minhin gasngi ha khatwai tali ki district jong ka Assam. Menteri ki kampoyeng ka Sarkar India Amit Shah minhin gasngi ulo ong ba ka Sarkar India ka long bala IT lut ban rat ding khong ki kampentrim bat ki kam leno ha ka than chate lam mingi ha po ka samsnem. Menteri ulakran ya kani ha ka wai ni ki program ha New Delhi. Ula airu ka jinga ro ya ka tanat sentiat ka bala la hisha ban pinbit pinbiang ya ka jinga da ha ka ri ka bakan thukru ya ka jingshangan ha ka than chate lam mingi. Menteri Barri ka Sarkar Bangladesh Dr. AK Abdul